Dagispa teli ki dokha balayap ki la super hasla jong kapung yam bat la subah baladon ki runar ki bla super dawai dusmon ha kate kawa yam kabaha ha upur usam jong kashnong kti pelun Hariboy district. Ya kita ki dokha balayap bat per hasla hakawa yam lalap da kinong ilam jong kasing samlash nong kti pelun bat kinong ilam jong ka ki SU kti union marsenyo jintip mentagastep ki lahir banjurip ya kate kawa bat lap ya ke jing shisha. Kinong ilam jong kaseng samlash nong kti pelun bat ka KSU kti union kilapan pau ya kajing sausi namar kum kinong ilam ki kwa man penne pensa ya ki do ki badon hapo jong ktai kawa bat klem poi perkat ba ki runar kinwe dawai bat peniap dusmon ya ki hajar tli ki dokha ki badon ha ktai kawa yam. Nakaliang jong kinong ilam jong kaseng samlash nong kti pelun lengba secretary uba kanilas lengdo bat secretary jong ka KSU kti unit usamla Richard lengdo nong light kilapan remjur ya kini ki runar ki bawi dawai ha ktai kawa bat kilapan paru ba kinang budden ban lap ya kitu ki bre ki bodan kti ban IT ya ki shaki bor jong ka an ban penchitom kat kum ki kendon jong ka an. Shushu kita kinong ilam kilamana banang ni syakamat kindang penlong ya kajing pek ngor ban yada ya kete kawa khamtam ya kido kibodon ha kete kawa bat ladalap ya kinu ki bodon kiti ban penyap dusmon ya kido on don jingma bat kin ai daga jing penchitom kabateng kilaban rap.